Te khumdei chiboni pi baro ki parajor kita tusno tanan man snap ki video hapok ni channel tim taksi ngan wara chapi yang ki kupo like kam ki baya ki badai hapok kan hu ki don south li ki post ki bala hapok kan hu kita ki long ka research ka staff TA parkalap hakan hu ki ka khot application ya ki candidate na ka banta ki post ki paper ki badon hapok ka compound nihu kita kilong ka research and associate junior research follow technical assistant and lab attendants hapo ka project DBT ka last date ban submit ya ka application ka day ka khasan tarik kepada kong arsan kidon southly ki post ban kong ka day research and associate ka post ka number of post ka day tangkawai ka salary ka long as a per DBT role plus HR kadan puli ka day MSc in science ka experience in lab te ka post ka baar kan day ka junior research number of post ka day tangkawai ka salary ka long komju nang ta ka kadan jing puli ka day MSc in science ka experience ka lab nang ta ka post ka balai ka day ka technical assistant number post tay tangkawai nang ta ka salary ka long komju hi kadan puli ka day BSc in science bat ke badon ka jing tips pang komputer bat ka lab nang ta ka post ka basaw ka day ka lab ka number of post ka day tangkawai salary ka long komju hi nang ta ka kadan jing puli ka day BSc experience BSc in science experience kemudian experience bat ki kadan ki ba ban ka experience hakilan komputer bat ha po ban pre fo kalam te kumno ban apply na ban ta ka post hapo ni ho ya ka application haban submit sha principal investigator department of biochemistry hapo ni ho shillong te haswa ka ban submit ka haswa ka kasatrin Januari nomor ka last date te work clear ro perlo share like stop subscribe ada